Pulit ka East Khasi Hills hakastap artarik leber kila kem yo we ud khot ka Hnlc ubalatip kerteng kum u storji lingdo ubadeiru u personal security officer PSO Jong u Hazarika balatip deka kerteng man bhajirwa vice chairman Barim ka Hnlc ki Pulit kila kem yo ba storji na yeng sa Jong u national maulan rei dong klishnong Karkum ka Khubor balapha daka office Jong u Superintendent of Police East Khasi Hills Rituraj Ravi lakem ya uba storji lingdo nakajing suba ba uladon kti hakikam dawa pisa. Hakano ophaisngi ki Pulit kilara ya uba storji yeng Kashari District Session Judge bantian bishar shwa baki Pulit kin penlong ya kajing tokit babnia halor kanika kam. Done.